Sa shisien pat nagaliang jong Good News TV ngi aingo yu play ubala don kat lembat ngi wat ubala penyo angi ya kani galat sa shisien pat ya ka ba ngin wan lam chupi lima kani ka program ka ba kerpang ka jongi ha kani ka por ngi ai ku play ru ya pi baro ki ba pet ya kani ka program ka jongi ha kani ka janmit ha ka kerteng ka jong nong pen im jongi u Jesus Christ ha kani ka janmit ha kani ka program ka ba kerpang kabangi ai kerteng ka janmi jong ka jinge kren ngi don hapleng jongi ye ba bandri lingdo we na ki shakri ki ba kodor ki jong blay ki ba u blay ula don kat lembat i ha ka jinga linti ka jong i lima ki snem ki ba lek no baro but kam tam e ki ba ula ai ru ha i bin mat ki kamba but ki kampla ki jong blay lingba ka jing im ka jong i but i don hapleng jongi ha ka ni ka por ban ye thu ya ka ei ka ba ublay ula le ha ga jingim ga jong i bat ka ga jinge shem ga jong i bat ublay lingba ga jinga lenti ga jong i ha gi ni ki snem ki bala le no ba ban ri ngi pdiang su ba ya phi cha ga program ga jong i bat ngi ai ngu ublay ba ula pla ya phi ba phin yo ban ni don kat lem bat ngi ha gi ni ga jan mit lingba jong ga ni ka program ka ba Good News TV ka ju wan lam na ga por cha ga por ka ba de ga jan mit jong ga jinge kren ka ba ngi ju yo ya ka bakum gani ka po bani kren bani pliu jimut bat kham tam e bangin yo sngoru ya ki testimony la ni ki jing class men sim ngi plyang subhai pi shagani ka program bat ngin ya poi bet shagani ka benta ya ka ba ngi don khmat jongi te kumbangi tip ya ka e ka bo bleu le na ka benta jong pi ki kamba ki bo bleu le nga shudan kat tu ka ni ki jingkeli ki banga kwa ban bu ana preng jong pi bat ngangit kan nong ka jingkel khuru ya ki bo buon ki bo pet ya ka program ka jongi bat nga shukwa ban kali kumno bat minno la ni ningkong e ka ba pitip ya kata ka jing shitom ka baran po jong pi ha ka jinga lenti ka jong pi limba ki tu snem ha ba pi shakri u play bat kumno pi mat ya kata ka jing shitom ha ka jing im ka jong pi bat ha ka ba kapor ka ba pi mat ya kata ka jing shitom ka jing snow jong pi ya ka ba kum kata ka por ban tip ya kata ka jing shitom ka ba pi vidon ka ba min ka basdang e ka di house nam arajar khat nyo ha jinsha tilong ka di ki por blasdang ban kriat hi benai November e phoi kum tu te ha ki por inshallah ka kawan ka jing shitom ka banga ngayo biong kli bat long ngajar ho e phoi kum tu te normally kum baju long hi long ina di doi biong kli ki antibiotic sa ibroi kum tu hi te kata ka jing biong kli long hadian lai teo long ka jing biong kli kala ja no ten rei kata ka jing jorho ko budan po ka shadem pat kamshim la ja kadang ne sa ai berkhoi kum ta te kidon ki khep ki ba kadon ka por ka ba ngandalai lat ai berkhoi ru kum tu ka ba long ka pen so pher po ka met ka jonga namar ba por bel ila rek ti por long nakajaka ka banga syong ha ban yeng ka leilat sa along ma syong no kam sange shu karadu ba ka jing leilat nga ha hadu ki kho siu nga da ha bi krup long kata ka jing leilat jong kata ka jing sitom i khoi ti la ja lai sien kum ta ti long so pher ka jing don ha ka met ka jonga long ka jing sitom ti ndala dei ki por December i khoi tu ba i lok jonga i altina baru ukun jonga alban te kir kila edep ki school ki jongki namar i lok jonga i kai school ban ukun ru ule school te anda kila ya dep ki schools ki jongki ting ong yang inya le na spogo ting ong inya in long balik na le kai to ko joko por ting ong in le sule pendep chakap e khoi ru la di te ngilai mi nang ni ngi ya spogo ti te no poi spogo ti ngilai po downtown nomor ba idon i persa jongaru iba treishati bat ilok jong iru sebendu udon ublei doktor apo downtown tingila itu upai ki long ba ngi kwa banwan le chaka por khoi te kila penyerap pen arrange maki nang thi ti wang le wang mama wang an sapen ya kendo ipi bat doktor bolong senior plus long ude u MDA por khoi no mat khuslai ngan sa yu te ngi le poi sathian lai poi sathi te le lam na poi tau doktor i khoi tiu doktor long
to pendep no kini kita sei berkhot chwa te la pha ban le ki blood test ki x-ray ki ECG ki ka scanning ke berkhot ru te la de ble kita sei berkhot te dala li ra ki report sha u te pe ya ki x-ray bat u yo i wang ba wang ngai i janjing pair ki lungs ki jonga ai berkhot te ushim ba skani ka CT scan report ai berkhot te ka turu u yo i ba kidon ki long kum ki bali how new long songa sakaliang kamon wong kidon ki long ki patches wong ki bali ti to doktor wong ngamlong satisfied ya kanika ya ka report ti wong kilai le byang daka contrast CT scan wang dia god apa god di han ti nge pendep no hi katakan next day ya kata contrast CT scan ti ka khalai trik nge pendep yu khoi tu teng ai no ka report byang sa doktor yu khoi ti le dip teng wan kiu no sa shlong yu khoi pat ti nomor ba nga susania ba udon tat u i ti persa ba lok ti bakin pelem ti na position ni ti ha khat fratrik jong u December hang ti po counseling center jong i kongkiu ti kongkiu giri ti ngi shedon lang ti dang invite ya mo don ka advance Christmas e berkhoi ti jong snam arja khat nyo ya sa ti ngi lai poi yang ti berkhoi ti ngi lai poi kham kuloi ha to ka advance Christmas sang ti ngi shong kai no bat i shwa berkhoi kum tu ti na ta de ikli yang pilong gom no ngong am da so khlain namar balong ngidang long ngasong boron ka jing sitom makamet ngong bat ba ngidang wan le kita ske berkhoi chati sapo goti tam 4 tip long ka report ka di ai ti ide mnu yang ngasong i nga request ngong soba yang skun malam ki jing duai mo ti nomor ba ngia jan bat dong ya don lang hapo counseling center berkhoi mai yang baling nap yo ti yang tunginya yang ini pai lang su boleh ni ko agi jing duai ti yang ta hi ngia duai lang dengi duai lang i berkhoi kum ta ti anaba lakut ke jing duai berkhoi i ong yang banri yang abang arang duai mentan yang ngai ngasui bukakti ke jong utrai jong jus kes long ba u ukner lo jong pi bat maupun kia ai fi ti yang wat ki khuslai ba namar kai ke jing stong ko ka mer ke jong pi uji su unsa pen kia ai fi ti kata ka kentin long ke ba i kata ka por pin pat yo report ngi pat yo report e ur khoi tingin pat tip ke ka jing ja ka jing stong i khoi ru te islong ta tam ngasu pat i te kentin ki jong i long ka ba ngasuhun namar ba i ong ba utrai jong uji su long ukne le ka ti ke jong ban kia tin nglai mi nang ta tingin le don lang no ka Christmas advance Christmas ti celebrate nang tu ting sion pai no shi ying leon pai shi khoi tu ti long haka apo laiterik i khoi kum tu ti ula phun byang tu bayeng sti tu doktor nang ti long de long phina ban wan namar ban yo ban ya pendep si gini ki khoi kita si khoi jong to ngine hiar tik apo laiterik ni hiar no nang ni la hiar i khoi chati le i manga i lok ba khu ni te la poi chati ka kali ru nganya hi chati tin la poi chati uni doktor wang pe ngal ayo i ka report ke jong pi jong ka contrast CT scan tu wang ki ju ki result si long na ka te ka CT scan ke pile bar kani pom ta long ba ka don kani ka ki don ki infection sapo ki lungs ki jong pi ti wang ya kani ka benta wang ngakwa ban investigate further long ban tip actually long ki dei long kai infections ka badon ki lungs ki jong pi tiu ong yang wang le menta ya kanika ka city guided FNAC ting ong ntala penmi ki kerteng ki bala kham gumta telong nga kham long complicate tinga ila diru ngalhap keling ong ka bolong kum do doktor kata ka bapang long kamin concern ko long bangi hapar khalo ka pang ya mo tiu doktor wang kam le ki ya le hi pro ki brio ting ong to tin dang yu ting ong to ngin ya yu tiu la ai ka ta list i khoi ban thien ki tiar ki i khoi kam tu bana ban le ta des kan ti anapur mo i thiet i tiar i khoi ngayo ya nda bila sei ba ai te kitiar ngashi ba udon
way injection uba jerong approximately kumba almost siput tang hang tang mas ni ka man sim jonga kala ra ni long latip long bangan hak ban go through but uni khoi to em tu ani kan sapang ba ka long ka tes ban le kan tin dala poi sapo ka jaka ban le po ka CT scan khoi da tengah kali tahu doktor khoi ngong kan pang ngam ni le ti hang ta long subu tang gi jing duai ho blei ngong kan rat ngong kat ni ngai i long yi khoi long kini kitiar ki ban le long ngasep tiang long makan pang ngasdom ti ngasubu ko jing duai ngong yarap yang along ba nganom dai asno thani ke jing sistem kat bakin nang pendep begini ka tes kan te ke slong nang tang ta ngabu jing duai te yarung hang ta po ka kamera te bat ma go through atau si scan te long kat bakin nang le ta proses ke jong ki penrung hapo ka CT scan kumba khat san ne khat rusin ni berkhoi rung mi long ki hap tap ya u thania khandiat hadu benda nang ni nak met ke jonga hadu benda poi ki lang sei berkhoi te kile ek ta proses si berkhoi hadu kin dio shim example ke jong ki na po ki lang directly te na to bre ndala dep ki shong la dep te ngai le dia ngas kundit nomor ba ngam shim dio so ge jing sita te ngasu aingu yu bleng ong ba long baling ba kata long ya through yo tu thania u bajrong ka tu long ngam shim yo so ge jing sita te ka proses ka ya hadu lai kan ta ka simpor pendep mi kita ka ibur khoi ka tes te na dep nang tu ibur khoi te kuli doktor ong pindang ya sa shwa em ong hoi indang ya sa shwa te ong mlele ka khti atau por ngam pada song li than ndai ra namar ba nan banangnya nganya mga hitang kali te nda bang la kiu kali bang la sedang banyak kani ka khti silang ngam dala than man ra ya ka namar ba long la stom ta ka ba le ka tes te ni suenya ai khoi tu ni sa li sa shwa te next day ka arpulai tarik jong di sambo ya so te ar sau tarik i khoi te ni shoot bu jing dwai khoi long min mit ani bla shai ka singi long ba in na ban i phai shi at least long Christmas Eve bar ka Christmas ngin dan nang se yeng i khoi te ka ar sau tarik ni se mi no nang te dalanya kala kam dari than shu ngi lai poin se yeng te ngin lai le ar san tarik ni lai le jeng seng Christmas Eve khoi te na dep jeseng i khoi tung tu ting lawan phai lai di sha lai khu blek Christmas i khoi yeng bai ba i para i khoi tung tu ti ngayo phone call na pogo ti kita ski Christmas haka Christmas si hadin bangila de wan jeseng i khoi ti ngayo phone call i khoi ti u kade hi na kaliang jong u lok ji i ti persa jong hi ti wang mama wang ka test report ke jong pi la yo ti jong ko file jong ni city guided FNAC te wang te asawan mi no lanu no ka singi ba philap man wan ya sani te nga pressure yu ong kalong kum no ka report ya thu long hanga moi khoi te mu umi thu na ka liang ka jong om le ong sashwan mi be sani long u doctor mat sa un sa watai ba ya phi khoi ki khoi te idan hi jing so sa anu di khoi long ban shu num le i khoi ru ban pen slam ya ko por ru te ngarang keli ya ilong ong inya hiar no arpunyo terik ti ong pi ong kar himon te ngong dadin deng ong toyang inya le kali no kar pundu terik te ngin le chating ong ini kendu doktor umat ya thu yang ike ka ba ulam ti mat ai no ki dawai ki disin i khoi nang tu khnang ba ini yo di no ti dawai ngin yo im be kum normally kum bangi di man im be khoi ti ngin ya be kalenti ke jong im man kasi ti ong to ti ngia mi ka pundu terik kami ting lai poi se go ti khoi na poi se go ti se ti te nyerung ha kamera jong to doktor khoi da rung ta kamera khoi ti uta u bayeng doktor khoi ti ula warai ta report bat ai hau ta u senior doktor jong ui ti u shim puli ta report lo puli ka report long ngayu i ya ka change ha ka dur khmat ka jong doktor long u doktor bor ki doktor lo shwa bikin ai ka nuk do khobor long ka bamba la ni ka khobor ko basniu ha ki patients ki jong ki long ha ki long ki ka ta ha ki long bat ka face ka jong ki ka change long nga realize ka ta ka benta lo ngai i
long bulong downhearted long ban ya thu ben te ong ong yang ong I'm very sorry ong ba ong you have a very serious health problem ong yang kan te ngang ong kai doctor long ong ya thu bai long kai ka ba bang don kam ngan tip long ya thu bai ngang bar ngan shai ngan so thu bai hak ta ko pidan lang bat I long jong pi em o pi rung marwei ngaru ni tang marwei ya po ai ti ilok bat ukun ti ya ba sabar ti u doctor ong de ong I'm sorry to say that you are having lung cancer ti marsen ong ba ngayo lung cancer long kijumui jum khar ke jonga kila long ngaslong ko modon ha ka shock ngalong sayong ngalong mo shobi bat ngam sunang man le khat namar balong ban yu asno tang ye kerteng ke jong kar long kala pensep ting ba ko mesonoru ti ba menta bangan yu mat de ha ka met ke jong long kanu ko men sim long ko mesono long ka ta tu por ti long ki kila batai ki ong ba wong man hab ban lek immediate treatment namar balong memla ban pen slim ya kani ka jing stam ka jing im ko jong me te ki batai hakata ngasulong ko mas long ngasulong mas obi bi hakata ka por haki ngasu snap ki bro ngot baki batai ki ong ba pila ban treatment kini ki hospital khoi ki ong wat khuslai ngin ai pi ki address ki jong ki khoi kanang ba pin nek ban treatment bi kai khoi ut kanang ba long kai ka bala ba pin bakila ban le long ki mat le ka benta treatment ka jongki ti ading ka tu tengah ong to ye ki ngam namar mdan ye bangan ong nala diru ti ngasu ong tong ong yarap pan biang lem tinga tangki kot kisla ki berkhoi ti doktor ong wat khuslai ong kat ka pidan kam kot kisla ngin ai lu de pi ka pidan kam su ong ngin ai lu de pi ti wong de pi stom ka sadam ka jongpi ngong em ngam da so sitam ti usu prescribe tang ki painkiller wang thiet ini ki painkiller so ang la ka pang accident mo jong pi wang sati yaki te ngar nga thiet I ta ki painkiller sai ber khoi tan dala la mi adin te tang ba hadin bang mi na ka kamra jong doctor sai ber khoi ma pe nga I lok bat yo khun bat long ngam sunang bangan ya thu long ya kai ka ba u doctor u diagnose ya anga ta por te ilok jonga tilenti berkhoi te ikali yang wang kom no doktor rei ngamnul ban yatu namar ba ukun udon hajan te kat benginang ya lenti kum tu ya stet kham sakmat e berkhoi kum tu ngayo ikhap ngasyu thu I namar u kham jangai ukun kendiat ngambu doktor wang ba wang ngayo long kan sai berkhoi marsen ong kum ta ya I ma I ru long isulong bu ya shock im nang ong isu buat yang akat saba ngelek ban lum ti kot kislai kon ni doktor si berkhain te isu mi no nang ta nang mi nang ta nya thiet tang ta u painkiller nang ta namar la long tip nang le ye berkhait long kai berkhait ko long ani ko long shock ka shock jong ka news ka ba yo kan te ya kiu hakali yon pai no shalom but nadu go ti adu shalom iklam penyang kali bat yon pai nang ti bat chicken tian iklam kran iklam nak kran su iwe ru namar ba kila ki ta gi jumu khat na po jo ka jabiang jong ka dono jong mesim ka jigim ka jong long yi ber khoi long ke ba yo anta ko bor bat mat ang su ban kran ban ya khana kali ber khoi long nya sap jar nang ti yon pai hadu na po shalom ala ka sngi ke ba nyerung ha ta sngi jan bien ke ngirung ha yeng long la dep set ka kali ber khoi tu anal poya kamratia dai hang ta long ba ka jing shisha jong ke i jing ja ha ka ni long ka sa sedang ban ngam ha ka jing im bar ka jing su thu ka jong I ba dai hang ta long ba sa sedang ban yam ban jaw ki umma dai khoi anda ba yam ba jaw ki umma dai khoi te I lo jong aru yam lang ta khoi nya yam lang ban ngi she kudup I we te long I lo yong ya ngi nyele no she yeng jong I pai trong phi long kam dei ngi bin che shong hang ni khoi chen yong yang ngi de che tai ngi thu la mi khoi tu te ngi mi nang ta ngi le shi yeng ji pa na po che tai ti pai tip banga bin ya spo go ti kum ta te ikeli yong kum no ta ka test ko jong me sa thi yong ka long ti ngong
ngong ka kubur ka ba sniu hi pa mdei long ka kubur ba ba tiang balai yang uang kumlu tu doktor ngong long doktor tu ong ba ong ngayo long kanser ibar yang kumno yang kumtakan jalong yang eme yang meu basai baklain ubam ju kampang ubam ju kam sitom la diru ngade ubriu basie la kai ba men swairu ngi la kai masalah sekarati berkhairu tilong ngi sai khlain ka me ka jong ite long ipa na kata ka masono isu i long ba dia sai khlain kumta ti yang ngamla ban nge yong ti hamar ka por ipara jonga dora te ba di ifun ye papa te idang kali yang baba ilawan na sepo goti ti baba yang udang sulapoi mtan hayeng ti yang sim keren mars persai wat pi ti ngasim ko pun ngai keren ba di kali yang kumno ba kata ka report jong pi na sethi teng ong ngong ka kubur ko besniu pi dung ong long bu doktor ong yang sethi mo ti yang ba yang kubur yu ong ti ngong ba uang ba long ngayo long kanser ti ma iri yang ani yang long ildir masnya thui khubor long masono tang ka kerteng ka jong jing sitom ka jing pang long iri yo shock ye ta bandar yang ngamngai ba yang bahkan long bahkan dei kata ka jing sitom ma iri yang hikum ta ken ti yang kiripot ki jong pi bar khoi yang shandur la ne zorok se ki yang ban pha shangi shani la ko whatsapp e khoi namar maki ke pen kre ban hiar sepo chanai bat i kenum jonga i ransom nang ta bat ki khun ki jong i arngot ben mi asli taru te yang man pha sumar ya i asli sepo chanai ho ta po apollo hospital sethi te i bade yang yang pha ti report nang ba yang piru nang on no tiket i khoi nang tu ba kin yo ban hiar ban ship second opinion na sethi yang ba yang longkam yang ngamnget ma iti yang be ngamnget yang mat shim second opinion sethi khoi te long ngin se pe te yang nang le kita i khoi ba te yang senang pa ti ngong to ngong ngin senang le mo te nang ta hat kasngi lai dep kita gi berkhoi ti paru is yang war ko slai ma kun yang le yang ka badi ban le yang ka bran kam sumar berkhoi ru yang ajing lu kijing se berkhoi tong ngin se arab ngin se pilang berkhoi ru te yang war ko slai me yang to ti ngong to ngin se bu lang ka jing doi berkhoi te hat kasngi le yon pai si berkhoi te long na por ba man mit long ni tia hajing tia ai khoi ru long ngapet yeli jong ilok ila jong long ngong ing ong nong ndalai don lang pramungi long anta long saslang ban ilong ba ngatip balong kajing sitom kabudan hanga long ngamla banim sla mat long ngatip sai ba ngayo stang lai benai banganim long kat kum na namar bangayo i bat nong labun ngut naki kiba ngatip kiba yo kita ke kiba yo stom jong langa sa khoin te kidan ikpa jong parlok jong aru itaru yo long kan sai khoin te ma iru tang si banai steng ila khlan no kidan stay we iba nge itu bai si wan hayeng sam iru itaru yo long kan sa kom tahi adi si banai la khlan no te ba idan sai we i lok jing pastor ai berkhoi ru ti taru i lok jong i hadu live nai i em ti la khano pan ni ren te long kawan ke jing so fi gum ta long long pila song thu kini ki jing kini ki information i berkhoi to long ba long ngala tip namar masen i gum ta to long long ni ko bor long kini ki berkhoi long ya tip upai kini ki ba sitom ki la khlan upa to long tip pa ka de na kalong kan sai berkhoi te hang ta long ya tip sai long ba ngamla ban im slam ban im stang ngadan stang lightly banai ban im te ye ilok ngong ngasu ong ing ong de sisang ong ngakamen ong ila di simet an nga perkhat namar ong bala nga khlat no nang ni menta long nganyo ban de ban yesem ban yikendu yelo jong try yelo jong no penim jong ha ken ting ong nrei ong nga ma pet ye pi ba yelo jong kun
udang khalai senam tu por ngong ka musim jong ngong sno senai ya figen ngaping ai senai ya figen te long ngong ngan nang kwa ngong bandang yo khambun tli senam long ba phi ringkat ba figen te ngan nang ong I ta kin tin I berkhoin tingi syayam bet long ka masana ka penginai kedai ta I berkhoin ang singkli ke jungi long ka suji be di umat I berkhoin ha ka miet ke pengia keren ni khana I berkhoin wat ya iru long la tip kata long la batai lupa ya iru wat long iki bi di ban le ru long ka ke bi di ban dia no nang bi in survive ba ka jing ke jungi te long kum kani katai hadu ke bang ayalam ya iru ong kakali ke ba pikwa ban bu long bu tang ba pina panang mat penon kam ya ka te adu ka next day ka po yalam ya hadu ba in wat bin bujli wat ka tayar ngada hikai I namar ngam kata ya di kawe ru tamu spin I ngak tu ketiar ke danang tu katu ketiar siap train nang siap sei nang tu I berkai kenang ba intip namar ngatip bangan im satang lai benai bat long ki berkai in haban im hi in haban ban le hi in haban survive hi berkai te kita ki berkai long ki long ki ba la shu ong lupai I bin haban le berkai long apar khat lem nam ta jong I berkai te kisngi ki bobot ni syahadin kata long kar penyo kar pupra kar pundai tolong ngilai sibun kami kaman ya pha ki report sei berkhoi tin ta ban od ki tiket sei berkhoi rukum tu te nang ta pada papa ila penang pentip ki bai masam ki lewan nang I berkhoi kum tu ban pentingan ban pelong jing dua I berkhoi ya yang asam I berkhoi kum tu kadang ko ke janmet pat jong kar pupra tarik jong Disember te aku ke janmet ke tolong ngasong ka jat thia marwei kumni nga perhat yal dia long ya ki long ke baja long ka jing ko jonga long nga phai shlo jong utrai jonga shlo jong Yesu ngong kenrat ngong man ga sing ngong nga phai shemi nga ngong ngam juklet ngan bu ki jing dwai mi ngong nga karpat ya mi ba men kudup men ri men sumar yang na pun ki jing ma ki jing sao ki jing pang ki jing sitom ki borokhai abu ki jing kali lo jong blei chonga ong balai long ada man ka singa duai sami long bang yo ai ni ki jing sitom ti ka poi yang ka khap long ka ba namar nga shania ai lo jong blei bat na panganut bangan bu ki jing kali lo jong blei ma sona ti koi ke ba kalong ba ha tu por ke bang ya keren ni u kumta ujuba yang mar khmat ha tu por kum bang ya khana ya keren ya khana ba fi kum ni ban pu ai ke juba yang ba ruang ong mandri ong la da me sange I tu ki jing bam penja khlia ki jong me ya kamet ke jong me wang man pen kya ya te nga ha ke jinglong brio ke jong along ngadon ke history jong ka jingmlin ke basni ke jong along ke ba khlain ban bam kwai khlain ba ban bam kini ki jara bat ki jara pan ki berkhoi khlain ban bam ti berkhoi te long la kumba arpo san lis na me berkhoi long kumta ngala mlin ban bam be I ta ki berkhoi te bat man ka singan bam be kumta nyu pratali ngan dang thiet ujarapan ngan dang bam be man ka sing ukwai ngan dang thiet san phon ru photeng ka reng kat ban ki tulsi ki berkhoi ngan dang khle ngan dang bam be te kata ka di ke jinglong ke jingim ke jong man ka sing hadu ka ta sing ke masono ka bang stong kumta ru pidang bam ngadang li thiet artali weng la da bam bat weng abu ang talon miet bat ukwai dang dan sa lai sa kontin te anda bau Yesu ong yang ngam da ong ma sange ikini ki berkhoi ngam pen kya ya me ngadang nuot bangan ong ngelo jong kenrat ngong ngan pam pulut kini bodan mentang ni ngadang ong ru kumta te ngan sasange no te ngong de ya ong to ai bakani ke jiakut ka jong me bat nga kanong ka jiakut ka bananu kani ka singi menta in bat ialah ka jong ka jiakut ka jong ngangan sange ka ka ba mi ong yang ngangan sange ngan bam shu ki te
บัดkadang nuot ban ong ni lo jong trai lo jong plei jong an ong mami ruบัดya la ka jong ka jutang ka jong me ba men pun kya yang ti kum ta long ko ma sono ka ba na du ka ta ka sngi ka pro pratari hi long ka ba penong yang mangan sange ngam ngak lembam shu hi kini ki pro khairu ti ka namar ba ka yalam yang sya ketien ke jong ublei ka pen kan mau yang along ka ketien ke jong ublei na ka siti skinong korin ka beningkong ka khwat ka balai khwat riu tu ka ketien ke jong ublei ka ong tu phim tip ba ka met ke jong phi ka long ka tem ke jong ublei ba ka long ka ja ka shong ke jong umen sim jong ublei te idan ibenta iba ka ketien ke jong ublei ong ba ka buat ak tu khwat ka ong ba lada unu upen jaklia ya ka temple ke jonga ong ublei hi ba manga ya utau bri upen jaklia ke temple ke jonga ong ublei ngan penjat ya ka ti anda ba pet ya ni ka tin ke jong ublei long ka dei sha long ya ka ba ka ei long na ka leng ke jonga long apa nga thap pen jaklia ya ka met ke jonga kini ke i khoi ki jingbam ke jonga long ha ka jaka ka ba umen sim jong ublei jonga shong ha po ka pen realize bat ka pen sempang ba kalong ga jaka shong ga jong ublei inrei na tap da ga jaklia bat ublei jong nga yo slow ba long ba ula poi ban shong shakandong jong ka kamera jong ka donut ka mer ka jong along namar bala pen jaklia ka bat long kala poi sho uput long ba ublei ba de ka tin ga jong u ka bol ong ba ngan penjat ya ka ti long ublei ya ukren ya la ka jong ka tin uju pendap ya ka barbuari ke masano ti kadi gani ke bentalong ke masano ka ba ring bar ka batanong ke bar ka pani yang along ba kai ke bangale ya lo jong ublei jong apo jong musim ke jong kolong ko mong shong ka wi kamera bat long banga ya tap ya ka jabo ka jakhlia bar ka pen sma wa ka kamera ai khoi kanu jong susun ai lo jong musim ublei jong along wa ban shong man ri kan dong long ka pen susun ai lo jong ublei jong ka nya gini ki puar khat ko puar ti nda po hakalai po tarik ti nda ayupat ndang ila ya hiar mga pa ilok sati sa po chanai ni po sati ti i kanum bat i para jonga tingile ya mi lang bat ngele sa po Apollo Specialty Cancer Institute ti ngile rung ta udon doktor ila pen arrange lupa nakaliang jong i ti sha doktor de weni ki oncologist doktor ki ba bit ba hi ang hospital ti simdei bandon na po hospital la kata ka sngi tang ba ila shu request i khoi te bo undon namar bo de weni doktor ki ma khampam ti ula shu don lang no i khoi no kata sngi ong tong shu shong karpang ti mare poi nge her no uru di po ta hospital ti mu bre ula saja sikit tes i khoi ban pendem bat long bat ban le ya kanika wang maka biopsi khoi ban pendem lang ti ngila le pendem kita tes ki khoi kat badi bande kita tes i khoi ru la nai pendem tin la dem nang tu tingla hiar no sapo u doktor u bedai jong ka radiologist ban u doktor radiologist ba u nilai ya ap u unta apa nilai de ka por ban rung ka palin nilai rung nilai kren ti ulah kali history khoi kamta ti ngia thu long ba kata tai khoi long ki ka bu diagnose na po go ti da haka ar pun ri tarik tingia ya kren u ti u ang kini ki slides ke khoi ki jong pp don ang em kitu ting ang don postal sitai ti ang phila ban ai yang ai ki soft copy jong kini ki khoi ting ang soft copy ting ang sang manganda contact sitai dengan la ada ki penyo dengan ai sapi ti ang anyway tom le wang ka blood test jong phila ayu an em kli doktor ang em ang pat yo ang ngila dep la bai ka snam ti maki pada po hospital ti pramaki tolong ki yo ki report ban simut ti usu phone direct nang tu sapo ka tu department bari pay equation snam ur khoi tu ang ka blood test yung tai khoi la dem ti nang tai bri ki ang ani sorry sir ki on number ba long bak ngila bun kam plat i khoi ti long kham la pen dep show ti tau doktor ang eni yo ki ang anu pala ban sim ya ka biopsi ke jong pi ang number ba 4 yo ka blood test i khoi ki jong pi ka report ti wang pe wang menta lai pho taring
ong la shai sngi lai pui terik te tang next day kala day ka New Year te ong tom le ngin se pendam no hak artarik mo tu udang request yang ai khoi long em teng ong long dok tong ong long no dak kim dan pat ki bande teng ong long kam dan jingmut yang ngi khoi temo teng ong to ong usu ong long I'm sorry ong tong ngin se pendam no hak artarik mo ong yang kita ta ka biang ti ia mi no nang tan hospital ting ia poi li pai no se jaga sai ber khoi ti ndra poi se jaga sai ber khoi stai ti ini i kan jonga i ransom ti ma i bre dan ki perlok ki jong i stage po chanai ber khoi ki betre po USI jong chanai se ti i phone ti lai wan masente idan stage lai wan i ber khoi ti kilai kili ti yang ar ki ong beleja ayu dan lai thu ber khoi tam ta ti penong jin wai ti kidan sangut si kapul pat ki bewan kita long silok kita hi ti kita ki wan hang ta yeng kan ten da poi ngia thu kum ta baja kum ta khoi ti kata kalok ko ong pet ni lok jonga pi ni lok jonga menta uni la ngam kan ma ba su on list nem long ko ong kan ong pet long udang survive adu menta namar ya uni lok jonga la diagnose u long ba u yo kanika throat cancer mat kilong ba stage yang la de stage 4 kuma sono ten rei pet menta pat kunu bo bleu kan kya ai u pat badu kani ski menta udang yeng ban phla ban saki ba panyalam ya lau jong no punim ba ya lau jong no pun kya u jong u te ka ong de nga pinget hau trai jong just wis ngong ho yang ngai ngong ka ong de la ra pinget u bleu jong i ka ong u bodon bor ba la ra pinget ya u da ka dono ko mesim ko jong pi baro ublei jong i ubala ban le ki bom la ban long ru wong long ka ong un pen long ya ka ti kini ki khoi long ka kren ti ka ya thu ki jing sha bar ka ai men sim ko ma so no ai ngi ti ka ong ya ibu ki jing shania ka jong pi halau jong trai un no kunim jong pi just wis un pen kya i pi ti ka ong tongi ni duai bar ko i long ka bakta bhai nga ko tu por long bak ong gitung ni duai ni berkhoi ni la yadam banya duai ka yang bit na la ka jong ka jaka shong ka jong ka ban ka dem kho su bit krup hang tu pamadan long hang tu long kasukta ka men sim ka jong ara bangai i long hadu kat lu long ka brio ka long dedicate bat ka long devoted long yellow jong ublei jong ka ban pendam ban penrit bat ban phai su ublei haki khosiu ban klem jing le ra nyanu inu khoi yang ta ka dem bit krup ba ka duai but andala dep duai nang ta de ka sa shu ong ben shu shania ben ha ka ti ka jong trai jong pi te unsa pen kya ai pi te nang ta ngi ha ka sngi go but lai pui tarik ini i kanum i berkhoi ru ti ong idang ong yang ya baba nginya let chapo Jesus call prayer tawai berkhoi ro namar chatiru ka don kamin center jong kiang te ting ini bu prayer points e berkhoi ting ini penong jin wai berkhoi ting ya let chapo Jesus call prayer tawan ta dalam poyang tu ngilai thok lagi jong ki prayer points ki jongi tenam tai ti persai jong ai berkhoi asli ru long la thok ban long winya bu jin wai ti nang tu de dala kham sipang ti ki khot yang i bengin rung shu ka kamera jong ka prayer sel apa Jesus call prayer tawang tu ulah sim la puli ta ka slip ke jong itai persai jong tu ong asli manu long ai tai ta te ke long philong kom no te la batai kom tam ta te ngin sedang le treatment ni berkhoi i ki don risi bobot te war kuslai ong tong ina bu jing wai tu pai shanga ong brother ong what happened with you te ong em long yo diagnose kom tam tai berkhoi na po god di te menta inang le ki test i berkhoi chani inang confirm yang chani pat te shaban sim biopsy berkhoi ru ten lai thu ta te ong usu yang ashin ten ong brother ong remember only one thing from today onwards just keep repeating these words by your stripes I am healed by your stripes I am healed just keep repeating these words you claim ya ka promise ko jong ublei jong pi but wong de
you will see what God is going to do in your life. Usung ba ya kai te ken tien ke te ong tôi nya duai bat nang ta bar khoi nya dem man duai bat nakaleng ga jonga ngadang sedang gi jing duai ngada ong ku pa jonga bahab neng tang alai ban ang ya ka sentur ka jonga na ban nang ni na ka kpo ka jonga ka syukiu bai kan san bai kluk hang ni ka rendang ka jonga ka set bai spak ya ka pedot ka jonga ngam lait ban ang ngam lait ban duai sigen tien ni lo jong blei jonga ngap persyang bangan ban khot ya la ka jong ka teng ka jong blei jonga ngam ka set bai spak ka rendang ka jonga bat hang ta tu tang ki umat na ki khaman ngakan ban yam ngakan ban kerpat lo jong blei ngam la chicken tin ru rei tang ki umat ki shutu na ki khmat ki jong ai ber khain te ngai khun man ya karan ba lo jong blei rei hak ta por ka je karan ki jong a blei ba du blei ka long tang ki umat ki jong a be te tang ha ba kut jong jing duai ngasulai por ya pen kut lang ki jing duai ngasu ong be in Jesus name amen tangum ta be thì ublei ulas dang ban kata na du ti por tang ba ngam da song thu bai ta ka ayu ka jonga ten dang lei mi nang ta na po ka prayer cell i khoi nang ta ti habar ki don ki bakshia di kini ki jingbo kai i khoi jong ka na po Jesus call nang ti ki badai ki kot ba ki khoi ki badai bat ka tien ka jong ublei ti bor khoi ki la ya yit lagi jong ki tiar ban thie ban i khoi ki le jit ng tu tengai la dia pedang ya syakata ka phang ka bodon kini ki jimbo kai ki bisi wa hagi yeng if ka tu ki bodon ki kentin na kot ba bat ka bang nang ya e tu ki jaka bang nang puli ka wei pui ka tin ka jong ublei yang tu hak ta ka poru ngam so thu ka ei ka bon hanga tu por tang balong na shudap bat ki ummat ki jong ar ki shutut ki na shuyam e ka tu por if ka bang nang puli na koi ka tin ka jong ublei koi ka tin ka jong ublei long kolong kombo Ukraine ya ka jing im ka jonga ti hak ta ka por long andala ka ta ka jingyam ka jing jao jing umar ka jonga ta kala la kala tu kham sipang ka shuan kan san ka jing sok ka shuan ka spun sok ka men sem bi jai ka ta ka por ba ngashu kolong ko mo spun tengan ni ki jing snow ki jing long ki jonga ta por ngashu tengan bi jai bi long kamdan ke ro ba yu ken ti se mi nang ta na ngai mi nang ta ti tai kenum yong de ya ba ngi nyeli kai station po ka Saint Thomas Mong ti yong ka tu ru ka de ka jaka ka ba usanran jong Jesus Christ long Thomas long usha panyap ti yang ngi nyeli kai sa tai ti ngi nyeli po yang tu ka yu meni long kinang sukhang na ta por ti ni ya ka don ko ki jaka ka ba hakrum jo ka yemani iba ngai ba ki don ki rung ki briu te nya khongot i nang ta na ka yet ba kia rung ba kia dem ko si kia duai te nya lao no ile ki jong ki juti jong ya bar te marsan rung ta ka jaka long ani long da sung thu long ya ka jing dap ka jong ublei ba long ya ka jing long kanjai jong ka jaka ka tang ta ting ye shia ang tarung ye dam ko siu bet bat ngi shia pai bet show play ki jing duai ki jong ni ringkat lang bat kita ki bidon lang tai ro khoi ting ye duai no det no tu ngi sia mi bat ngi seli pai noi ro khoi bat sla yeng te kan mau hi ba kita ki kentien by your stripes I am healed by your stripes I am healed long haman ki por long ki bang kan mau long repeat be te ki kentien hi te nau Isaya kal nong kawasan pulai kawasan te ki akan nika da poi ka artaring tingila ya kre ban mi bat mengin le cha po hospital biang te hakata ka sngi pde ba ini i persai jonga pde habli le treatment me irus to hostal te ekonomi la le no ban itu i persai jonga te i para jonga i lok jonga bat manga pde nya le no sapo cancer hospital jongka Apollo tingila pu hang tai te u doktor untuk tu ong to ong in le shwa ya kanika CT scan si sien shwa kalau selong tamu isu check ya ka scanning e berkoin te shwa ong bangin menshim ya ka biopsy te ndolo ong gumta ting ong to
te la rung sapo ta kamera ban le scanning e berkhoin te la wa et ki jan berkhoi ki jonga nang ta bat hang ta ru kan mau ban repeat yang ki kan tien long ke jing kular ke jong try jong i long ma sono bada ki jing jam snam ke jong la pen kya yang ada ki jing jam snam ke jong me la pen kya yang te nga repeat be ni ki kan tien ka don ko men sim ka jim jong khat ke jonga long kat badang thia wat ha tu ka CT scan ba udang dang le scanning berkhoi ru nga should repeat be ki kan tien apo ka don ko men sim ke jong ai tin tala de nang tu tuang to la de tinggal la yang nang ta tinggal ami tin tala poi tu ka station ka ba habar e khoi pan ka ba le ki pon tiu khot tu doctor yang wang wang nuan bat no ngong wan lang bat i lok bat i para jongar ki dan habar ti wang namar ki report na po goti la de bio lupa la don lupa ti jong ti wang khot yaki wang khot lang yaki ki non rok si sapo te ngali khot ya i lok bat ya i para jongar ting ya rung lang ta ti dong ong ita wang ai jaga syong bong syong yang tau ba balik kita sang ta ting nak syong ti usim be tu ka report ka pengyo ra na po goti ya ka CT scan ti usi be ka ni ku screen hang ni side bat ka ni ku be play be ka ni ka komputer ka jong ka e ka bodang de play ti usi tu screen wang pet wang mayo i ka ni ka report ka jong me long hang ni wang ka ni ka CT scan ka jong me ka ba medang le apo goti ha ka at mritrik ti wang pet upen i yang ada ha po kini ki lungs ki jonga long sekali yang kaman bagi dan kema sausan teli kilom kilo ki bali apo ki lungs to mi kini ki white patches ki bagi dan hang ni wang kini kedi tu ka diagnose ka bagi ki le ka test nanti ki diagnose me long mame dan kalam cancer berkai bat kini kedi ki infections ki jong me apo ulang su jong me te wong de pet mentai sini ke screen pat te upli tu ke screen wong kani kadi ka scanning ke bagi nang double mentan nang tai wai nga wong te pet mentai pada sini pat mi kini ke lungs ki jong me wong shade to infections ki jong me pat usu oh nga wong namar ba mentau wong nga wong ginak double tu ka scanning mentan wong bat ngam ui ke infections e ko chu ki lungs ki jong me wong me le yu ngong cái doktor long em long wong me di dawai yu wong me bam jing bam yu me bakini kisni bambadan seni berkat wong em doktor wong kata te dawai ti wong tang balas time ba utu doktor na po goti wong lada wai tang pin kilo wong dang pang e te long sadi ten ring wong bangam sim da pang tu wong ngam sim di itu dawai bat ngong klemra ngal aklet selong hiru ngal abu no ti bam ting ong ye bam jang ye bam ibu ko i kumba normally ye bam man kasngi ba i ti em wong me ile yu kini kisngi uskuli bi yang ai ta gijing kili te ngong ba ngong hoi agi kisngi tolong tang kijing duai ni pai shu lei long ni khot kot pa ye u long ya long yam shalo jong u blei jong i long ya ka ai long ka ba long ngamat ha ka met ka jing sistem ko jong among ya yam shu blei ngong na du ki bhai ma sem ka jong shalong ru ki long ki bo lang ka jing duai tingi don chani ru ni khot ko pai lo jong blei te ngong ni wan support Jesus call prayer taw ber khoi ru hang tu ngi pernong ka jing duai ber khoi te ngong ni poi support Saint Thomas More ber khoi ru ngong hang tu ru ni pernong ki jing duai anda ngong ni kita ber khoi ngam tip long udai bolong kristan ne kumno tang ba usuong yang ong tang ka wei ong tip baka ngasios ngo baka Saint Thomas More ru ong ka dei ka wini ki jaka ki bolong kentang ba ong yang tiu ong hoi ong ka ni ong ngala don hang ni long kum u doktor u bopet ya ka cancer ai berkhoi tiu ong ka cancer ong kam ju jam kum ni wong cancer kam ju long kum ni wong ka cancer wong kan shu long kan nang spread kan nang pur bar kam bun sin long la tang man kon tin ya ka hai ki por i khoi rei bun sin long kai le ban spread ban pur ka da du bo bri un da ya te wong rei naka bakalong ka position bat bakan jano ti wong
wang nampak ju ikut wang ya ka nakaliang ka jong wang kan te wang kini kijing ja ki jong me wang stang ka wei ka bangala ban ong ye me uji su jong me ula pun kya me ushi ong nga te wang lada ublei jong me ula pun kya me wang manga ubri wang ngamdan ai bangan le su me kata nakaliang ka jong wang nga kan te wang lada ka syong tanga ka kti ka jong a wang ngan jin dala ong no ye me khilet no sayeng jong me la shairu man ong khilet no ru kam le su namar lada ublei ula pun kya me manga ubri ngam la ban le su pala de kata wang kan te tambo wang to no namar bangam dei tanga ka kti ka jong a te wang ngan pha biang me wang ka don ka wi ka lang specialist ka brang shuan na po USA te ngan pha ye me shaka long ba karu kan pej bakan ailam yang ka jong ko opinion ka jong ka ti ushong ba 60% wang kituk infections naka ki lungs ki jong me long amdon shu bat wang ba pej wang ngan shim ka biopsy na ngan shim ka biopsy ro ngam dan jaka ban shim biopsy shu te wang ngam le shu ka biopsy ye me ti ushu for na tang sha ta ko ka lang specialist ti ngalai na le yang ta ti long da ka jing kemen long ka ma sono pedeng jonga ilok bat di para long ni shu ai ngo yu blei ka ma sono hoi hangiru ni dap da ka jing lingo ya ka ai ka blei ule ka ma sono bangila banyo i mar persya ya ka kamba ka ti ka jong blei long ha ka mer ka jong ilong la long no ka ma sono long lare kren ni ka ni ka jing shisha long ba la da ka dei ka jing pang ka jing stom ka ba shabar jong ka do long la da pita da ka dawai ke ibu khoi bakan jam bakan ja long kalong ka bala ban long ten rei ke jing stom ko ba po jong long kalong no kumba da ka khti ke jong blei long ko ma ushim bat ushu kam bat ushu weng bai par tang ka khti ke jong blei bala ban le ke namar ba ka ba sapo mla ko ma sono ban kya ken te anda ba ka ja kum ta telong bat open kya kum ta ba kim dan shoot infections telong ka de stang ka khti ke jong blei tingi shu shat ke ni along ni shu dap da ka jing songu bat ai ngo ilo jong kunda lo jong unong pun kya au jong just quiz te ni le cha ta ka long specialist bat ni ong ya karu ni thu ya ka long ba kini ki ko ki kam ki phala ki ba o try jong ju su long ule hangi mo te makaru mo pli long kam da dei ka ba long let's say kam da dei kam dei ka kristan e khoi ru te kam so thu i ta ki khoi tang ba ka shu pan tang kita ki reports jong ni berartali ka barang yo bat ka ba de le ka shu si bat ka yang be yang ta po ka tu ka jaka ba ka observe maka te ka pek mat ya lai 2 minit di khoi ka shu yang sa ang ta ba ka observe sa te na ba kut de ka ong hoi ka ong menjur lang ya ka e bo thi u doctor radiologist nang thi long bo ong ba 60% nong infections na ka ki lungs ki jame long ba om dan shu ti ni shu ai ngu blei ti ko ang to ki let refer no show to mean oncologist doctor ba ni sedang ning kong ni ra shu ya ur kum ju hi namar ba ka jingkemen ka bran po jungi ka shlong no tang ban sku ban ya thu ka e ka ba u blei bat ba e u try jungi u long u la le ka ma sono ha ka mer ki jungi ten rei maki pada long ki ki doctors maki ki depend na ki results jong ki test jong ki jong ki te ngi thu i ta ki khoi rei to doctor wang usur ki wang will see us ong ta te bar wang to pendep tang ka pet scan beri ke ban le baru shirnyang adu clear adu chat namar wang ba wang ki cells jong ke cancer wang teng long ki ja nang tu bat ki mi shawai ki khoi shawai to wang scan ni ka met ke jong pendep pet scan ni khoi ke jong me te yang to te ngilek ban pendep ya ka le ka pet scan ni khoi na le pat scan ni khoi hak ta sngi te ngilai pani kendu beng doctors nomar ngitip ba sethi long ka state ka report gila nang pha kum tu ti to doctors wong ba wong to up sha wong sa sawan mi no sha ka sngi e khoi te yang to wong nomar ba wong your case is complicated wong yang ni tinggi yang ta beng yang complicated kan long complicated ke pat long nomar ba kat kum kir pos ke pun pa long ki pa be bam dan e long la khu e khoi ti nda poi se yeng ti ngi sibu tang ka wi jing duai ko ong balong is don tang wi jing wet dong habau tu doktor wong will see nga sibu tang selo jong bleng ong
kalong kum ka challenge long ya ka kti ka jomi ublei jonga ya ka ei ka kamba ka bemele ka met ka jonga bar ka jingim ka jonga bar habu ong will see long kalong kum wa challenge ya mi ublei ba ka kti ka jome teng ong pen pau ya la ka jong ka jing long blei bodon bor jome war ha ur te kata slon tang jing duai te ka bang bu shu blei te ka next day ngi pan shim mi te ki report e khoi kum ta pan jong ka pet scan tinggal ra ka report ko lar ben ma hi ki jong ka pet scan pro ko wi sir niang te ndla poya kamera jong u tu to doctor lo puli bat pe ni ka wi din ka wi ka page bat ha ka bak hadu na ju ko shintur ko jong tu doctor uba ha banga phla ya kala ka jong ka ti ka jong ublei jong ba ka kamba ka jong ubule ba ha bu ong will see ka ju ko shintur ko jong tu doctor menta uha ban ong yang ha tu sngi wong de 90% wong ngala ban confirm menta hami ba mem dan long cancer shua ka mer ka jong men ushom be kum ta yang ti wong 10% wong hadin nriu tayo wong sa shuan ban le biang saya kui ka CT scan sini tamin confirm ya ka 10% wong ti nang ta ngi ya mi nang ta long da ka men sim ka jing songu bra ka jing soku men lo jong kun rat o jong lo jong unok pene unok sus pa bo unok pun kya o jong ji squeeze mat ki jing jam snam ka jong ula pun kya no hi ti ngi shat ngi ka men kuma son apa dang jong ngi shia kuduk ngi shia ayu ilo jong le jong ti nang ta ngi mi nang ta ti ngi se ha ngi si on pai e bro khoi pa sha ni ti da shisha kuma sono haka khatratrik haka ba i kongkiu apor bi duai ba di ong ba ngayu i kakti ke jong utrai jong au jus pres long ba ukner lo jong phi baru pun kya ya phi banri ti ya kata la pendep barak arfu pratrik haka ba ujisu ong yang amar persya wong nan pen kya ya mi haba men sange no ni ki khoi ki jingbam ki jong me ti long utrai jong aru bat he la ka jong ka jutang ka jong ti long kita ki khoi long ki ba utrai jong ju su le ban long kalong ki long ka ba ngani thu long ba uni uju unong punim jong ju su ubaya ya ka sla jong ka khando men ajar sna men shwa bat lagi jong ki ki jong wa kuner bat ubu halo jong kibriu baru pun kia uni uju ublei udang le ikam ba ki jong ha dong ta long ye ka ba udang pun kia ban bangadang yo kia but ki don wat ki phoi ki wi ki jing jaru ki ba ublei u kuner ta ba udang pun kia ba de pun kia ru ha ka met ke jong wan ngi omar ki jing kia ha ka met ke jong i lok ki jong aru i khun jong o khun jong a phoi ru ti long uni uju unong pun mu jong i ublei wa imu jong i udang ye kiner ki jong baru nai pen kya adu ni singi bo tai kamu na du kata ga pimi na chanai ru biklam di dawai shu long kan no ki yu mo long pila kadai be da ka jing jam snam ga jong try ko long kya yu mo ta na khdi jong no punem jing just si ka jong kya ko long be tang ta but hoi ka benta hoi nga tho ya ka tasmni ka jong ai khoi ka dan ka bentai ka ba nga si ka ba cover ya kan ka tasmni ka jong long ka na kan ka sam ka balai pho kini ken tien ki na ka tien ka jong blei long ki ba cover ya kan ka long ma sono ya ka tasmni ka jong jong ka ibr khoi kini ken tien ka jong blei bu ong ni long oh Lord my God, I cried out to you, you have healed me. Oh Lord, you have brought my soul up from the grave. You have kept me alive that I should not go down to the pit. Numar ba ki por ki banga akan maulong nagasngi ka ba diagnose banga yo long cancer. Kawi ki jing sha ka jinlong jing im ka jong ubrio long. Haki di por long man kasngi ni si don lagi jong ki plans ki jong. Bala shay ka singin le kata la ka shay ka singin le umta la si singin le umta kani kan le umta ndrei hakatu ka sngi ka ba nadu ba diagnose nga banga yo long cancer. Tang ka wei ka banga yo i man ka banga pliet ban nga khabri ikmar ke jongan bar kata ka long tang ya ka tliu jong ka jakat ka jongan
ngam yo isu ki berkhoi la dumlut bat ngam ngandan ayuban perkat ngamdan isu un perkat namar ngayo stang likely benai banganim bat kaman ke banga khabrip ngayu I tangi ya ka trilum jing tap man banga perkat ki berkhoi ngai istang ya trilum jing tap ban namar banga tip long ngana banyap no ngam dan bentah syuk kain banganim ten rei long ka reflect bat pen kan mau biang sai sien paru wat ya usiem Hezekiah hakaba u saya u ulai ban ong ba men haka jing sitom mo jung men sayap no ndre u Hezekiah u pilot ya la ka jong ka khamat ka jong no Isaya bat u duai bat u yam shlo jong u blai jong te wa hab li pai biang Isaya ban ong biang yo Hezekiah bo blai u ban pai biang sanga ba u yo I ya ki umat ki jong me bat u yo snow ya ki jing khot kar par ki jong me te namar kata u blai lo penjrong biang ya ki snem kirta jong ka jing ko jong me te kumta ru kuma sono ublei ulara no yang na kalenti ka bangade banya syakatliu jong ka jingyap ura lagi jong kikti jing pun kya ka jong syakalti jaga bangadang em biang kum ni hadu mentah pat along la sausnem mat prabnai mentah prabnai tam te keni long ki kentien ke ba ayuru te long hang ni ru sing praise to the Lord you saints and give thanks at the remembrance of his holy name. For his anger is for a moment, his favor is for life. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Namar kani ka slong no, long ka reflect ya ka jingdom ka jingmitar ka jong ublay. Namar habang penjaklia ya ka met ka jong ka balong ka temple ka jong ublay. Ublay udom. Ublay ubitar. Tin rei long ka jingdom ka jong ang ka tin ka jong ublay. Ka long tang sipor. An rei ka jing snai ka jong ka long sadu ki bom juk ko di pan. Te kini ki ko ki tin ki jong blai ki ba ra bat ko yalam sha ka ka ba u blai bat la ki jong ki tin ki jong kat banang puli na ko ising open scam ya lo ki jong ki tin ki jong ha ka jing mo jong bat ko long ka bang sim tho a ka ni ka tasni ka long ba na do ka sngi ka ba diagnose yang ha ka apun ru tarik anda bang inyo ha do ka sngi jong ka artarik kidan nyo sngi thik bat anda banga nyo kini sngi umsim jong ublai hapo jonga ukhi ban kado bat ban pen I kini ki jing shisha namar ka sngi ban nyo bar bor long kadi ka sngi ban tang jong ublai tilong ni kan mau nadu ka ublai u thau ya ko perthai uda shong thai bat u ha ka sngi ban nyo uda pen kan tang khu ya ka sngi ban nyo tina tu laring ipe ya ka ting ka jong ublai wat apor bu bleu khot yu Moses halo ju lum Sinai e khoi ru te kunu ba udap au mensim ju blei ha ka dur ka jong lo halo ju lum Sinai te bat hang tu Moses u hap shong nru sngi bara ka sngi ka ban nyo u blei sa khot yu Moses ban kiu sha u dan shem te wat ni kan ma wat ya u Joshua ru hakapor ka ba upun kalem ya ka kanro Jericho kinyo ujiet ya kinyo kilingdo kinyo ki turoi nang ta bat uyai bulun nyo sen hakasingi ka ba nyo sen ya ka kanro Jericho bat hakasingi ka ba nyo ka kalem kanro Jericho bat haju ka ju por wat ya ka ba u Elisha yo naman ru uong kilek bat bamen pengam mila dia nyo sin na kawa Jordan temen yo kya tiki ke ki ba nyo kuma sono ki pau bat shibun ka tin ke jo blai ka ba kren sapang ke jing tang jong sni ka ba nyo anda ha ba ayo I ka tin ke jo blai ba ro pen shai ni bu khoi bat u reflect ya ka don ko se ma ka jim su u champang ka bleng ngan nga nyo yi kini ha ka sni ka ba nyo thik u blai u pen kya yang hai bu khoi ru ti bat sakawai ka bandaru ba dien jong ka kani ke jim pen kya kadang ko yi jing ja ka ba phla long ka ba ublei u ai mat hanga te ka long ba lightly ki banai ublei ura ba yanga how mun sim ba ka jingra ka jong ublei yanga how mun sim ba shlong ba ha ki lightly ki banai nga shudap ba tang na ka jing sup ka jing sup ka jong ublei nang tu benai January ter bi hadu banai ma masuk dam ka jing sok ani ka jing sok ka ba
ngan ka syuntur beriu ke jonga kam la ban batai bat ka jing suk ka bas nga shu slay nga shu dap bat kat ya ka ba pet long shu dap bai tang da ka jing ie ba ka jing isnei bai long ye ki bri khoi ru long nga shu jingi lo kum ba nga long kum ba shu jingi bai ha sun bat lo jong blei bai nga ya nga le nga tre nga ta man ka sin rei long nga so kum nga shu ya bi ha sun bai nga shu per bi ha sun ka jing so hun ba ka jing so tanat ba ka jing so kumen na kita kilai tri benai long ka bang shu ya ba ka jing so ku jong blai bat anda hadin nong ki benai ki hadin ni berkhot hadin ta lai benai blai usapan kenduk bi ya kendo long bat long hadang hab ban im bangan ya bat ban barang ya tulun ni kam ki jam i berkhot ti rei ya ka jing so jong ka beneng ka ba tang uji su ula kular ba ula ong hi ba kata ka jing suk ka bang ai nga pi kani ka pertai kam la man ai ka hang tendai tang manga malam nai bat ngalayo mat ya kata ka jing suk ka beneng halai tri gi manai ka ba musim jong blai ura yang ngalong bat ka penong yang apa hadu gini kiski mentang ngadang yai angnut sa ya ka jing suk nomor ba ka dei sha ka jing suk blai ka jing suk beneng ka si shai ti long anda pe ki don ki YouTube berkhoi ru ki ba kitu ki beriu ki bala yap bat ki ba wan phai biang sha perthei bat ban ai dasmni ki jong ki ru ki si poi thu ba anda ba ki poi sha te beneng ki si thu ba ngi oma de tu ka jing suk ka ba ki si ong ba ka ba mla ban batai ki si ong ba ka jing suk beneng ka jing suk le ket tilong kita ki berkhoi ti ublei ji sha ka masono menshua nga shi im ya kapan roi ya ro yu ti hadin ka tu andang la tre la ta ngam ju kham tem ngam ju kham roi shu te gini ki banai ki bot i berkhoi nang tu bre sim jong ublei sedang man pen ki biang ban te nga sedang man sim biang ya ka kita sedang man tem barak ni si berkhoi menta along nga shu ang nut bai ban roi ban penon brom yu blei ban ring video ban shu pen sapriang be yakitu ka sapang ilau jong penra ilau jong nong penim jong aban long ki kam ki ti ki jong along tang ban penon brom be ya u long ka jonga long ko masono long ko ong ka kting su blei long ai kan du lut ka jonga baro ndre ka po jonga kan long be tan ta ka brom ka jong prai jong tu festival tangi sultanat shibun bangin yo sngo kita ka testimony ka jong phi bat nganget ru dan shibun ki ba pet ya ka program ka jong ya ka por lesi ki ba lamat kum ba bandri lamat ya ka jing pen khia ka jong blei ya ka kamba ka jong blei bali sela ban na preng jong phi ru ki ba rang na preng ka jing ele jong ka jing pang jong ka jing shitom kala ban long om tang ka jing pang ka met ri wa ka jing pang ka men sim ka jong phi nga kan ma hoi ka sam ka jong David ka ba shi spalai ka khot ka balai David wang ublei wala ban chnai ka jing pang jong pha baro bat nga smutanat bangidon yu ublei ubakam dan ko nu jing pang ka ba ublei umla ban ben kia u jisu pen kan mau ha ka gospel ka jong Lucas khat pra aprinyo wang tu tip pi ba ki e ki ba mla ban ngi ki briu ki long ki bala ba ublei bat i ba banri i don ya kata kum ka sakhi ba ke ba mla ban ngi ki briu ka long ka bala ba ublei ula don kat bat i ula ailat ye i ha pleng ka jing pang ka jing shitom ka ba i lamat mantai le yo mat i ka jing ben khia ka jong blei bat nganget ka long ka jing ku na ka benta jong phi ti stang ki diat ba ban ri shwa bangin pen kut i ka program ke ka ku bor ka ba phi don le sila ban chibun ki ba pet i ka program ka jongi ki ba don ha pleng ka jing no ben sim na mar ki jing pang ki jing shitom ki ba don ki ba la ban khia ya ki ke itra ka ku bor ka ban ai men sim ki ha ka ba kum ka por le si shikintir tan kaliang ka jonga ka slong na talong ha nu ka benta ka bangi don kum ki briu long la ka long ka jing pang ka jing shitom ka wi ki slong ba ka tin ka jong ublei ka kren sai long anda ba ngila kumba ngalamat hadi anda ba la poi ka kutlat ka ba ngam don la don ti shu ban phai ublei ong wat yang bala da piwat yang ada ka donut ko mesim ke jong pi baro pensyam yang ti anda ba long ha ka jengim ka jonga bala ni ka jengim ka jongi anda bangi syam ba di kendu pada ba don shu ka lat kun ti da kumai pat anda bangi ni tip ban yit ban ka ang ban yam shlo jong blei la ka jong ka donut ko mesim ke jongi baro la ka jong ka bor ke jongi baro
udan ublay long uba namar uyit ukwa yang i bangin ngin pai si ha kata ka benta da ka dono ku jungi baro ti daladi uan ya ka ban syam bat unwan bat ban le kamba ha ka jing im ku jungi bat te long ha ka jing im hi ku jungi long ublay hi ula bu ing sa jong sai hi long ba ngin yi de u hi bat ban syakri u hi brom te ba yam bat ang ladang idon ku nu jing pang ga ji stom hiru ladang yit hi u da ka dono ku sim ku jing baro ublay un kuner bat un snap ku shashgor bat lalaki jong ki jing sam ku jong pun kiai ni par to kublay shibon ba mandri bat kublay shibon ye pi ki ba pet ya ka program ka jongi ha ka ni ka por kumba ba bandri la ong ha ka nu ka jing shem ka jing kendu ka jong pi ka ba ublay hu kwa na pi ka long ba pin wat ya ka khamat ka jong u bat ya ka taw la kran sha ya ka kitab Jeremiah arf kundai khat lai ba pi wat yu da ka do nu jong pi baro pin shem yu bat ngangeng ba ka ni ka por la pi wat yu pin shem yu kala banong ba ublay ula banong pin khia kita ka jing pang ka jong pi kumba ula le yu apostol Paul wang lai sien ngala kerpat no ublay un weng no yu sha na ka met jonga Henry ublay wang ka jing ai jonga ka dap yang kala banong kum ta ya piru Henry ke ba ba ban ri ong pin mat ya ka jing suk ka palat ya ka jing shem pang baro ka jing suk ka ba dan menu bala ban batai bat ya ka bakum kata ka jing suk ublay kular ban a ya pi wala pi de ban ya ling ba ki ni ki jing tenju ki jing le ka jing em jong pi yai sno hu ni ublay yai wan ya ka khmat ka jong u bat ngi don ka jing bat ngim don ka jing artien bo ublay ula ban pin khia om tang ya ka met jong pi Hendu ula ban pin khia ya ka men sim jong pi bat ula ru ban a ya pi ya ka jing suk om gu ma ka perthai ka ai Henry ka ublay hu ai bat nganget ba finyo mat ya ka jing suk na hakani ka jan met hakan nugu jing shem hakan nugu jing kendu pi wa de ka khmat ka jong ublay ngine pun wai ya ka ni ka program ka jongi sa shi sen pat ngai ku ublay fi ba ban ri ka por ka jong fi bat ku ublay fi ba ro ki ba pet ya ka ni ka program bat ban pun kut ya ka ni ka program ka jing ngan ka pat sa shi sen ye ba ban ri ba in bu ti ublay ha ka jing dwai bat in supply ru yangi da ka jing ku pun wai atrai ublay baru Jehovah u yawi jong trai ami ublay halor ki blay bar us em baru trai halor ki trai mi bolong ublay baru trai ki pai ublay jong Abraham ublay jong Ishak baru ublay jong Jacob belong kan ublay halo jong kan sim ka jing em ka jong trai halo jong posol bidan ko tran ba halo jong ka we ku kan sim ko trai ublay jong ba ka yeng ka sem ko trai pat isne atrai kan rat ublay jong ha kan ko por pat ngiwani ka ban ngu ban dam ki slajat ki bakentang ki khu ublay ki chmo trai na bangim don shu ublay u khum mi ko trai rei mami batang mami marui ko trai melong ublay ki u bahajrong jogi bahajrong tambaro ami ublay ya ubaka kerteng ka jome long u Jehovah u rafa ublay wa unong pun kya au jong trai meong ako kun rat ublay jong a kan ilong ka kerteng ka jome ko trai Bade utau baro ko trai uba yit bado ba khmi ya ka donu ka men sim ka jemo ko trai dala ka jong ka donu ka men sim ka jong u baro unya shembat unya kendu ya lo jong ublay jong u bada kendat ublay jong a ngadua ini ko por ko trai ublay jong a lo jong kita baro kiba ang nut ya ka khti blay ka jemo trai kiba ang nut ko trai ya ka jing don khat ka jemo ko trai ka jing slay ka jemo bat ya lo jong men sim jemo ko kendat a trai ublay jong ko trai abagin khat ya mi dala ka jong ka kerteng ka ba im ka jemo able ko trai dala ka jong ka donut ka men sim ka jong ki bar ko kendat tu shashkor bat tu snowy ko trai bat tu hiar aku kendat ublay jong a bat la ka jong ki khti bla mong de ki dak prek ka jemo ko trai bat la ka jong ki jingjam snam ka jemo ko trai tu pen kya no e ka jing sitam ki jing pang jong ka met ka jong ki baro dan lagi jong ki jing snam ka jemo trai namar ka kerteng ka jome namar tar ka burom ka jemo ko kundat kenama ka sentur ka thli ka dono ka men sim ka jong trai kan yo ban yang ban phla ban sakhi yalau jong ublay bo im jong trai uba kumno ublay ujong ubang nyu ngidam ni shakri ko kundat la ka sni jong ka jing jong trai maka nyo long atrai kajing penon buram tang yami ku trai bat tang yami ublay bo ye bat udon bor e ujung trai ngingu ngidam ku trai bat ngiai phai shimi ku trai to isne aku kondat ublay ujunga bane pendap slay ku trai dalau ujung men sim khu ublay jmo trai nang yai ra nang yai rong ila ka jong ka ila ka jong ki khun ke jmo ku trai ala ka jong ki lenti blay ke jmo trai begin yo yai im bat yai saki ku trai ai begin yo yai ma chu shu ku trai hi kamba ki ti blay ke jmo ka jing im ujung trai ba ka wei men sim ku trai kan yai yang bat kan yai thang bat kan yai
khla ko trai yami ublei ubi chung trai ber ka ti ke jame ka chingim ke chung trai ala ga sngi ko kondat ublei chung ka chung ka chingim chung trai kan long tang saphang jong me ba tang saphang jome ko trai ka jongi baro ko trai kan dulut ko trai re ka jongi baro kan long ka jong me ba thang ka jong me a kan rat ublei bo e mar udon bor chung trai sisang yuan ya ka ban pendam ko trai hari kamar ko pol ko trai par ha begini wai no ko kondat nani ka por ko trai ka jing slok ka jong me ko trai bar ka kan rat ublei chung ban yo ban saki ban plai me ko trai to ai able ko trai ba ka jing ba ka ba kan thang ka jong me au Jehovah u yawi ublei bar ku pau jong yu hap neng ka jingai ei ka ba kentang ka jomi u Jehovah u Yeshua u trai bar unong penim ba i de u jong yu Jesus Christ lemba ka jing slok ku trai ka ba dap yang ka jomi u Jehovah u ruwa hakodesh u trai ublei ban u men si mo khu ibang tang jong lai ublei jong trai tu shongdu ban yu trai ba shongdu ba lagi jong ki khun ki ba kentang lei jong trai bat ye ra u trai wala ka singin im ku ra tang nam ta ka kateng ga jame manta ba chadu ki bam ju ko ru amen